Kajing ai bat kajing et ba kajong Blei U Jisu Christ shepi hakini ka step. Ya kajing pusan na ktien kajong Blei. Ginyo pule na kashiti shikinong kolosai, kalanong ka balai, kadukhat ka bakat nyo. Kakentien ka baong, ti ka baroh ka bapile, haka ktien, lani haka jingle. Tule ya baroh haka kyrteng U Jisu uba utrai, da ka ba aingo U Blei uba ukpa dau. Kani kalong ka jing hikai na ktien ka jong Blei. Balara kadai ngi bengin le ya kanu kanu. Lani kadai ngi bengin keren ya kanu kanu. Ngidon kam ya ka bengin le haka kyrteng ka jong utrai Jisu. Wakren Jepang ki kam ki jam ka bangi tre. Haka bastang jong ka sngi. Kanu ka kam ko pentre. Ai ba pentre haka kyrteng ka baran bor ka jong Jisu. Kanang ba ka kam ka jong pi kan long ka basaiso. Bat ka ba pile kan man ba. Bat ka ktien ru ka bangi keren kan long haka kyrteng ka jong Jisu. Hagawai ba kentien, ka kam ka bangile, ka kentien ka bangi keren, kan long ka pendan buram, ya U Jisu. Nama U Jisu Christ ulang ubali hok banyo ya ka buram. Ulang ubali hok banyo ya ka jing aro. Ubalang ubali hok banyo ya ka jing aingo. Habangile ikanu ka kam, rengkat bat ka jing sungongo ya U Blei, rengkat bat ka jing ai buram ya U Blei. Kaban ningkong U Blei un syam sobha ka bangile ka bangi keren. But umensiam jong U Blei ru un pensait bor yangi banginum le ya kanu kabam pendan buram U Blei. Umensiam bakhoi ru un pensait bor banginum keren ya kanu kabam pendan buram U Blei. Ngit scam ba pistang ya kesngi da ka baduai badong Blei ya lam yang adu mensiam bakhoi jome. Parnga stang ya kini kesngi haka kyrteng ka jong U Jisu. Pat haka stang ya kesngi da ka ba ai buram U Jisu. Ngit scam ha baroh kenta ki badang sa jong ni kesngi. Ngin yo ya ka jing pensait bor ka ba pela na U Blei. Bersyusyu Blei baga ktien ka jong Blei ka hikai ngi bangi dewan aingo. Namar ha ka jing aingo. Ha ka jing ero. Ha ka jing mane. U Blei u iet ban penpau ya ka jing don rengkat ka jongo. Pada ba U Blei u penpau ya ka jing don rengkat ka jongo. Kawai ka bangi ngin mat ningkong ya. Kata kalong ka jing suk. Ka ba palat ya ka jing syampang. Ka jing kemen ka badap ha ka jing em ka jongi. Dungin stang yang ka sengi ka bamenta da ka bangi duai ngin pen kentang ha ka kyrteng ka jong Jisu bat ngin syaru ya ka jing alam ka jong Blei ha ka bangin la ban pendon buram U Blei ha ki kam ka bangi tre ka kentien ka bangi keren. Kamlong ka basuk bangin la ban job hakini kiliang. Haman laga singi jong ka jingem pun singi syaram. Rengim de ban no ban siam. Ngiran kam ban tip U Blei ulong U Blei ubayai ne. Ban yai syemi ka kti ka jongi abangi ur ningi kelon. Ban unyarap unai bor yangi. Tat hadu bangin dayo I ya ka jing job na ka bentak ka buram ka jong uhi. Pat naga bentak ka kyrteng ka jong uhi. Itu Blei ka jing suk unai bor ya pi, unai bor ya nga hagani ka sengi baro kawai. Perwanum klen, U Blei u ya pi, kumba pilong. Amen.